COVID is the only instance where oxygen is required. Oxygen could be required in mostly all serious medical conditions and emergencies where there is breathlessness and respiratory problem. We even learned that a few puffs of pure oxygen could keep us younger and the skin glow. Pure oxygen keep the children more active and brighter. Dr. Oxygen generator does not need battery or electricity and has a long shelf life. Dr. Oxygen, a small and a light gadget, is not only for the hospitals but for every other public places and health centers, school, gym, clubs, and I would say every home. It is very affordable and a must-have. UMDC Kamahoti constituency ba Charles Marngar menta kasi ka shipho tarik unaitung ulami syakmat bandawa naga sorkar nagbenta ban aino lakajong katanat CNRD block kumba kipaiba kathain mahoti constituency hibro kawei kila angnu nadu menswa hakaba nakalengki katu katne kisang bhalangru kila dawa teng menswa nagabenta ban aino lakajong ka CNRD block hakadong bakathain mahoti nakaliang utiu MDC habakran sekilat pathai khubor halor kate ka jingdawa uloong baka sorkar kaladai ban aino lakajong katanat CNRD block hakathain mahoti constituency namar kumbalong ka mahoti constituency kadai ka constituency kabayar bat kabalabon kisnong shushu uloong ru babon kinong song hakathain mahoti constituency kidai gibahab haka umsning CNRD block khamtam kitu kisnong kibadan sakathain sonidan umsiang kiba sakhapot baka jela Assam kiba shem jing e banpoi sakate ka office CNRD block kabaha umsning namar ka jingjangai palat kabatang nadu nalat jagi road umsning hadu umsiang kaladon kumba prapho kilometer Henry bandaya khainlang bat kiwei pat kisnong kiba kham sakhmat ko umsiang kalapoi de kispa tam kilometer Henry ki donru ki katu katne kisnong kiba haga constituency kiba hab sakathain maulasnai bat kiba sakathain terso kiba hab hoirombong CNRD block nagabenta ka jongki kamdadon kano ka jing namar ki de kiba khamya jan bat ka hoirombong Shushu nakaliang utiu MDC uloong habai dei bakate ka jingdawa nakaliang ka jongu uyaweri kisang tremon sobha baper khamtam kitu kiseng kibla dawa teng yakate ka benta bat ulaya weru yakinong yalam snong baro kiba haka constituency bakin ai ka jing trelang ka barinti nagabenta banla banpun urlong yakate ka jingdawa banyo no lakajong katanat CNRD block hakathain kumu MDC nong mikmat paiba jong kamawati constituency da kemensim ke basokya kini kupo ngakwa ban penpau bakamawati constituency kadai ka constituency ka padang don shipon ki jingduna ngala banong bakadai ka wei ngi constituency po ka dong riboy ki jongi ka padang sabi ladangi phaya ki liang baro ngamla banjer kertenglot hakani kisni ya kita kijing kibaki nong song jong constituency ya kendo hadien bangla prakhat ba haga jing sekri ke jonga kum MDC hai bori bare hadien bangla rum sekisnong githau but hadien bangla shem badi kendo ya kijing jong kipai ba ngasngau dei bat ngasngau ro baka por kala dei ba ya ka mau hati constituency bangin yo no la kajong kasi an anti block kadai kaba ngala angnut bakum ka constituency kala don kam kerki ban yo no ya kasin anti block yekindia ngamla khlem da ai khublei ya ki NGO ki jongi ki sang balang ki jongi ki ba ka snem ka blada kila mofi kene ke FKJGP ke HYC lese ki donro ki wei ki seng balang ki balaya syakmat ikene ndai ki belawan bani kindu yang ki FKJGP bat ke HYC ke bangaru ngala ai ka support iki bat ka wei na ki senjuk jong ki rang basnom ki bela shim ya karai bat ai ke jing tho ka sarkar bangi dei bandan no la ka jong ka CNRD block ke ai ka daw ka perlong bangi kwa banyo no la ka jong ka CNRD block ka daw ba ka baningkong ka dei na mar ba ka jingjangai palat jong kisnong nado umsiang hado umsning kadon kumba prapo kilometer
Na ya keren ya kisnong ki bana umsiang syahmat. Ladang ikan ya ke jingjangai kalak ban poi ki spa kilometer. Kene kala bu jing si shai ki nong snong ki jongi. Kham tam yi ki rang ba snong ki ba man gasngi haka shita yo ladam duna license sausin ki haban dai shablak. Ban wat ik jing don kam ki jongi. Ke ik jing mentoi ladang idon ya kesan CNRD block. Ke jing mentoi ke dai jongi pai ba. Namar ba baro ki skim jan baro ki skim ki wan ng ba ka CNRD block. Kum ke skim si spa sngi, ke skim job card ke mangi ong. Kabaar nang ta kini ki ying baduk PMAYG. Nang ta de kini ki pension teman. Nang ta de gabai de bagi kam jong ki SSG. Mentali leng idon sa kini ki village organization. Nang ta idon ke relief ro na ka menda gisnong. Ki bi kendo jenge. Kumbolong menda gidon gisnong ki ba jangai na ka block ka jongi. Menda ka singi plu ying, menda ka singi ka don ka jing wan ke eryong kini ki natural calamities. Hadin lai singi so singi kila ban poi sha block. Kene kene ka jing ka bagi pai ba kindo. Nang ta ka don ka skim ka bagi ong ka beti bachao, beti padao. Wa kani ka BBP. Balalon shausnem arja khatsan haupna jenori. Nang ta de ki don kini ki skim nam ta ki baya block. Ngamla banjer gerteng lut hamni don shi bon shisha ki skim ki lat jing rap nam ta ki pai ba. De ke jing ya ka konsumsi kalong namar ba ka konsumsi kalong ka bayang bat bla jangan shisha ka bu ki jing ki pai ba. Bat ka bubut nang ta. Balai nga dawa ya ka ni ka CNRD block. De namar ba ka population ka konsumsi ru kalabon. Dei na katagadaw, nga songoban ong hakini kapor, ban kerpats ka sorkar. Baka sorkar kloy kat bala, kan aino, ya kasi CNRD block, hamawati konsulsi, na kabanta ka jeng mentoy, jong hipay ba. Kilayo ila ka jong ka district, kilayo ila ka civil subdivision, bat kumta terker. Ringi hamawati hado menta, ngimpat don, hamawati jongi, ya kasi CNRD block. Kabangidon menta ka day hams ni, bat kabar kawiro ka bangidon ka day hapo, boy rumbang. Kabamod hamawati konsulsi hingin padan. Kabangidon mata ka day hamsning konsulsi, bat kawai bat de kabadang suplisyan kadon ha boy rumbang. Konsulsi hakomroy konsulsi. Hoy kala pensuk boy rumbang namar bangidon gisnong dathan molos nai bat borda jongi kala khamjan na boy rumbang. Reina menta gisnong jong surak mawati jongi ni ibu kalabu jeng sisa. Naga mendagi nong elam senong jongi, naga mendagi nong song senong ibi jongi, haga konsumsi. Deka bakado, naga liang jonga, kum unong mi kemar, bala jed daki pai ba, nga dawa, naga sorka, bakala day ban penkeloi no, ya kini ka CNRD block. Pat naga liang ka jonga, ngin senahi kendo bani penbaik baharu, bat kiseng balang daga jingit selang bat ki rang basno. Bat nga ya weru, ya baro kiseng balang, ya baro kinong sensyar senong kijongi klem da jar kete baro iseng tray monso bah bikin ya mi lang syakman ngin dawa da gawi gesur baka mau hati konsumsi kala day ban yo no laga jong ka CNRD block hagini gitayo gimanwan ngin hab ban lek kendu yo minister bari pen ya ka CNRD rengkat baki kot kislah ban somit ban pensi syaro ban nagaliang gisenjuk kirang basno ban nagaliang gajonga iladon ke sut jingen stu jengmon bangim don jing naga jakaru ban te yek infrastructure lane ya kene ke CNRD block kene ke ba nagaliang jongi ngilapan krel pa hage wede ba kene ke CNRD block